Nicholas Bakrit, sa duwai na ka bynta u Baklang Raliang, Priya Sohphoh bad lai ngut ki khun, Admirable Sohphoh, Alvin Sohphoh, Venerable Sohphoh, Kynwai Bala Sitong, bad lai jingïathuh mynsiem jong i Albert Syngkon, bad na ka bynta i Shanti Kuba, Pdiang Kun Kakram, ki ïoh ïa jingaiei, ban ïoh khun, ban ïoh kti, bad na ka bynta sngewthuh jong Jeremy Anthony Kharsati bad Kong Emilita Shylla, bad ki kyrkhu ïa ki ka sem jong ki. Shim jingrwai ka Mass Bakhuid nombar 334. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ka briew ïa la ki jong ki khmat ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por kaba phi wan ha khmat jong U Trai U Blei jong ngi, U Blei uba la thaw ïa phi, uba la ai ïa phi ka dur ka dar ka jong u, uba la ai ïa phi ka mynsiem ka jong u, ka jinglong ka jong u. U la ai ïa phi baroh kaei kaba u don ha lade. U la ai ïa phi baroh ïa kaei ba phi donkam ha ka jingim ka jong phi. Dei ma ka daw jar jar ha la ka jong ka dohnud, pynpaw ka jingsngewnguh, pynpaw ka jingïaroh ïa U Trai U Blei. Na ka bynta baroh ka jingbha, ka jingsbun, ka jingïeit, ka jingisynei kaba u la leh ha ka jingim jong phi. Dei lyngba kane ka jingïeit, ka jingsbun, ka jingisynei ka jong u, kaba phi phi la ïoh ban ïeng mynta ha khmat jong u, kaba ma phi phi la ïoh ban ïohsngew ïa ka sur ka jong u mynta ka step. Phi la ïoh ïa kane ka sngi kaba phyrnai. Dei lyngba kane ka jingïeit, ka jingisynei ka jong u. Ko hynmen ko para, haba ngi ïoh pdiang ïa kane ka jingïeit, ka jingisynei ka jong U Trai, ngi dang hap shuh shuh ban aiti ïa lade ha u. Ngi dang hap shuh shuh ban pynjan ïa lade ha u. Ngi dang hap shuh shuh ban shakri ïa u ha ka rukom kaba kyrpang. Da ka jingshakri ka jong ngi ïa ki hynmen ki para, da ka jingïeit ka jong ngi ïa ki hynmen ki para, da ka jingsbun ka jong ngi ïa baroh ki briew kiba donkam ïa ka jingsbun ka jong U Trai lyngba jong nga bad jong phi. Ko hynmen ko para, ngi klet ngi lyndet ïa ki hukum ki jong U Blei. Bun sien ngi leh arsap, ngi im arsap ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kata ka jinglong Blei kaba la ai ha ngi. Dei ma ka daw mynta ka khyllipmat to keiñ, da ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai bad ka jingkloi ban kylla kaba mut, ngi phai khmat sha U Trai bad ngin ong ha lade marwei marwei, ko Trai, to map, to sait, to pynkhuid ïa ki pop jong nga baroh. Namar tang lyngba ka jingpynkhuid, ka jingpynsuba ka jong ngi ïa lade, U Trai un wan ban rung ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, ba ma ngi lah ban ïalong kawei bad u. Ka jingïalong kawei ka jong ngi bad u, un nang ai bor ïa ngi ba ngin im ka jingim kaba pura ha kane ka sngi. Te kumta ko hynmen ko para, da ka mynsiem jong ka jingsngewrit ngi pan map ha khmat U Trai na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh ha kine ki sngi kiba la dep. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw de jong nga. Nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sopti ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Nong, ko Khrist U Rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Nong, ko Khrist U Rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Aida Mary Sangriang, ka Blasius Paweng, bad ki khun ki kti, arngut ki khun ki kti jong ki, khamtam eh na ka bynta i Aiba Janai, ba i rakhe ka sngi kha jong i mynta ka sngi, ka sngi kha kaba 3 snem. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un nang ai i ka jingkoit ka jingkhiah ha ka met bad ka mynsiem, ba nang heh nang san ha ka jingtip briew ha ka jingtip Blei, ha ka jingnang ka jingstad, ryngkat ka jingïalam, ka jingsneng ka jingkraw jong i mei i pa bad ka jingïeit ki kmie ki kpa. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Dominic Kharmaw bad Irina Syiemlieh, khamtam eh na ka bynta ki khun jong ki saw ngut, bad kyrpang eh na ka bynta i Wilson Syiemlieh ba rakhe ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Ai ba ma i ruh i nang ïoh ka met kaba koit kaba khiah, i nang heh nang san ha ka jingtip briew ha ka jingtip Blei, ha ka jingnang ka jingstad jong U Blei bad jong ka pyrthei. Ko Blei, me uba dap da ka bor jong u Mynsiem jong me, me la pyni ïa ka Theresa bakhuid jong u Jisu, ba kan pyni ïa ka balang ïa ka lynti ban wad ïa ki jingjanai, to ai ba yn bsa ïa ngi barabor da ka jingbam jong ka jinghikai ba kynja bneng jong ka, bad ngin rhem da ka jingthrang ïa ka jingkhuid ba shisha. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Phim don daw ban sait ksan, ko briew, la phi long uei uei ruh. Haba phi bishar ïa uwei pat, namar ha kaba bishar pynrem ïa uwei pat, phi pynrem ïa lade hi. Namar ba ma phi, u nongbishar, phi leh ïa kijuh kiei kiei. Ngi tip ba ka jingbishar U Blei ka hap thik ha kito kiba leh kum ïa kita kiei kiei. Hato phi tharai, ko briew, ba haba phi bishar ïa kito kiba leh ïa kum kita kiei kiei, bad ïa kiba ma phi hi phi leh, phin lait na ka jingbishar U Blei? Ne phi ñiewbeiñ ïa ka spah bah jong ka jingsbun bad ka jingleh shah leh jem bad ka jingïaishah slem jong u? Phim tip mo ba ka jingsbun U Blei ka dei ban ïalam ïa phi sha ka jingkylla kaba mut? Hynrei da ka dohnud ba mynthi bad mutlop jong phi, phi la nang kynshew ïa ka jingbitar na ka bynta ïa lade hi ha kata ka sngi ka jingbitar, haba ïa ka jingbishar bahok jong U Blei yn sa pynpaw. Naba un sa ai bainong ha uwei pa uwei u briew katkum ki kam jong u. Ha kito kiba da ka jingïaineh ha ka jingleh bha ki wad ïa ka burom, ka nam bad ka jingbymïap, un ai ka jingim bymjukut. Hynrei na ka bynta kito pat kiba ïakajia bad ki bym kohnguh ïa ka jingshisha, Hynrei kiba kohnguh pynban ïa ka jingbymman, kan don ka jingdom bad ka jingbitar, kan don ka jingjynjar bad ka jinglanot ïa u briew baroh uba leh ïa kaba sniew, ïa u Jiw nyngkong bad ïa u Grik ruh. Hynrei ka kam, ka burom bad ka jingsuk ïa uta u briew baroh uba leh ïa kaba bha, ïa u Jiw nyngkong bad ïa u Grik ruh, naba U Blei um ju ñiew shiliang khmat. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 19, nombar 691. 691. Hynrei antiphon ba saw, dkhot 7, 8 bad 10. Antiphon ba saw. U Trai u don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu u la ong, kordit ïa phi ki Pharisi, namar phi ai ïa kaba shiphew na u pudina bad na u sadat bad na u jhur baroh, hynrei phim suhñiew ïa ka jingleh hok bad ka jingïeit ïa U Blei. Ïa kine phi dei ban leh, khlem da ïehnoh ïa kiwei pat. Kordit ïa phi ki Pharisi, namar phi ïeit ïa ki jaka shong ba khmat eh ha ki synagog bad ïa ki jingkhublei ha ki jaka ïew. Kordit ïa phi, namar phi long kum ki jingtep ïa kiba ym lah ban ïohi, bad ki briew ki ïaid halor jong ki khlem da tip. Uwei na ki stad aiñ u la ong ha u, ko nonghikai, Haba me kren kumne, me kren beiñ ïa ngi ruh. U la phai ktien, kordit ïa phi ruh ki stad aiñ, namar phi pynkit ïa ki briew da ki jingkit kiba khia, ïa kiba ym lah ban kit, bad phi pat ïa lade phim ktah ïa kine ki jingkit, wat da kawei na ki shympriah kti jong phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, ngan ai ïa phi kawei ka nuksa bad sa kylli ïa lade kane ka jingkylli bad jubab ïa lade ïa kane ka jingkylli kaba ma phi phin kylli ïa lade mynta. Lada phi don 1000 tyngka ha ka pla ka jong phi, uwei u briew uba wan pan, lada dei u nongkhrong, phi ai ïa kato ka 1000 tyngka na ka pla jong phi ha u. Lane phi don 1000 tyngka ha ka pla jong phi, phi ai ïa kato ka 1000 tyngka kum ka jingkynshew ha ka balang ban shakri ïa U Blei. Hynrei hadien ba phi la dep ai ïa kato ka 1000 tyngka ïa uto u briew uba wan pan na phi, lane ïa kato ka 1000 tyngka kaba phi ai ha U Blei, lane ka jingkynshew kaba phi ai ha ka balang, phi khñium, phim shym la hun, namar ba baroh phi la ai kato ka 1000 kaba phi don. Kylli ïa lade mynta. Hato kane ka jingai ka jong phi ka 1000 tyngka ïa uto u briew ka wanrah ka jingmyntoi ïa phi? Lane ka jingai ka jong phi ka 1000 tyngka kaba phi don kum ka jingkynshew ha U Blei lane ha ka balang, hato kato ka jingkynshew kaba phi ai ka wanrah ka jingmyntoi ha ka jingim jong phi? Nga tharai ba ka jubab baroh phin sa ong. Kiba ïohsngew online lane kiba don hangne, nga tharai ba ngi hap ban ong em. Kan ym wanrah ka jingmyntoi ïa nga ne ïa phi kiba ai ïa kato ka 1000 tyngka ïa uto u briew lane ïa ka balang kum ka jingkynshew. Pynban ka wanrah ka jingpynrem ïa ngi, pynban ka wanrah ka jingsngew dukha ha ka mynsiem ka jong ngi lane ka jingbymhun lane ka jingbabe hadien ba ngi la dep ai. Ko hynmen ko para, kane kaba U Jisu u buh ha khmat jong nga bad jong phi, kane kaba U Jisu u kren, kane kaba U Jisu u pynrem ha nga bad ha phi mynta ka sngi. Ïoh lehse ma ngi ngi la leh ïa kine ha kine ki sngi kiba la dep. Dei namar kata ka daw U Jisu haba u kren lane haba u pynrem ïa ngi ïa kaei kaba ngi la leh ha kine ki sngi ba la dep, ngim dei ban sngew dukha, ngim dei ban duh jingkyrmen, hynrei ngi dei ban ong ba naduh mynta ka sngi ngan kylla noh, ngan ym leh shuh kumba nga la leh ha kine ki sngi kiba la dep. Kane kaba U Jisu u kren. Ngi hap ban sngewthuh, haba U Jisu u pynrem ïa ki Pharisi, ïa ki Sadusi, lane ïa ki stad aiñ, ne ïa ngi kiba leh ïa kaei kaei kaba ma u um sngewtynnat, lane pyrshah ïa kaba ma u u phah ïa ngi ban leh, ngim dei ban sngew dukha, ngim dei ban pynrem ïa lade, ngim dei ban duh jingkyrmen, hynrei ngi dei ban ong ba nangne shakhmat ngan ym leh shuh ïa kane. Ngan ai da ka jingsbun mynsiem, ngan ai da ka jingkylluid mynsiem. Namar ba nga sngewthuh nga donkam ban ai, namar ba nga ïeit ïa U Blei, nga ïeit ïa ki hynmen ki para ki jong nga. Kane kaba U Jisu u ong ha kaba sdang jong ka gospel ba mynta ka sngi. Kan myntoi aïu ïa nga bad ïa phi ba ma ngin ai ka spah ka phew ka hajar ka jong ngi ha U Blei lane ha ka balang, hynrei ngim shym lah ban im ka jingim kaba hok, ka jingim kaba im katkum ka jinghikai jong U Blei lane ka jingim jong ka jingïeit ïa U Blei. Kane kaba U Jisu u kren ha nga bad ha phi ha kane ka step. Ko hynmen ko para, U Jisu u kwah ïa ngi ba ngim dei ban im ka jingim kaba arsap, hynrei ngi dei ban im ka jingim kaba shida, ka jingim kaba shisur, ka jingim jong ka jingïeit. U Jisu um kwah ïa ngi ba ngin ym kamai bymhok ha ka jingim ka jong ngi, hynrei u kwah ïa ngi ba ngin kamai kat kaba ngi leh, kat kaba ngi trei, ngi dei ban trei da ka hok. U Jisu um kwah ïa ngi ba ngin leh arsap ha ka jingim riewblei jong nga bad jong phi. Hynrei u kwah ïa ngi ba ngin im ka jingim ba riewblei. U kwah ïa ngi ban riewblei. Um kwah ïa ngi ba ngin leh kum kita ki briew kiba riewblei. Nga tharai ba ngi sngewthuh haba ngi ong, wat ju leh riewblei, hynrei to im ka jingim ba riewblei. Ha ka jingim jong ngi lada ngi puson bha, ngi long ki briew kiba wan sha ka jingïaseng man ka por, ngi pynleit por ha ka jingduwai jong ngi. Hynrei hadien ka jingduwai jong ngi, hadien to ka jingïaseng, ngi klet noh ban im ïa kato ka jingim kaba ngi duwai. Dei namar kata u Jisu u pynrem ruh ïa kane ka jingarsap ka jong nga ka jong phi. Ngi long ki briew kiba arsap, kyrpang eh haba ngi kren shaphang ka jingriewblei. Ngi leh arsap, ngi im arsap ïa ka jingim blei jong nga bad jong phi. Hynrei u Jisu u ong, wat im arsap ïa ka jingim blei kaba nga ai ïa phi, hynrei to im ïa ka jingim blei kaba nga ai ïa phi. Kumno kein ko hynmen ko para, ngi lah ban im ïa kane ka jingim blei kaba ngi don ha ngi. Mynta ka sngi U Trai u khot ïa ngi ban im ïa kata ka jingim blei kaba u la ai ha nga phi, kata ka jingim blei kaba ngi la don ha nga bad ha phi, da kaba ngi im ïa ka jingim jong ka jingïeit. Lada phi ïarap ïa kiwei, ïarap naduh ka dohnud ka jong phi, naduh ka mynsiem ka jong phi, naduh ka jingshisha ka jong phi. Haba phi kyrshan ïa ka balang, haba phi kyrshan ïa ki hynmen ki para ka jong phi, lane ïa ki kur ki kha ka jong phi, to kyrshan da kata ka jingkylluid mynsiem, to kyrshan da kata ka mynsiem kaba shida ka jong phi, kata kaba U Blei u kwah ïa ngi. Ko hynmen ko para, nga sngewtynnat eh bad bunsien nga shait ong ïa ki kyntien jong ka Teresa jong ka Avila. Ka shait ong ha nga bad ha phi man ka sngi, ïoh lehse U Jisu um don ka met, hynrei ka met ka jong nga ka jong phi. U Jisu um lah ban ïarap ïa kiwei, hynrei ma nga bad ma phi ngi lah ban ïarap ïa kiwei. U Jisu um lah ban peit ïa ka jingdonkam jong kiwei, um lah ban ïohi ïa kata ka jingjynjar jong kiwei, hynrei ma nga bad ma phi ngi lah ban peit, ngi lah ban ïohi ïa ka jingdonkam jong kiwei. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, kane ka dei kawei ka lad kaba ma nga ma phi ngi lah ban im ïa kata ka jingim blei kaba ngi don ha ka jingim jong ngi, da kaba ngi im ïa ka jingim jong U Jisu. Da kaba ma ngi ngi ïarap ïa kiwei kumba U Jisu u ïarap. Da kaba ma nga ma phi ngi kloi ban mareh ha kito kiba donkam ka jingïarap ka jong nga ka jong phi, kumba U Jisu u kloi ban mareh haba u ïohi ba ki ki donkam ïa u. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingkhot jong U Jisu ïa nga bad ïa phi ha kane ka sngi. Bad ïoh lehse kam dei tang ha kane ka sngi kaba ma u kwah ïa ngi ban leh ïa kine, hynrei man ka sngi ha ka jingim ka jong ngi u kwah ïa ngi ban im ïa kata ka jingim blei kaba u ai ïa ngi, da kaba ngi im ïa ka jingim jong ka jingïeit, da kaba ngi im ïa ka jingim ba shisur kaba shida jong ngi. Da kaba ngi im ïa kaei kaba ngi la puson, ïa kaei kaba ngi la duwai, ïa kaei kaba ngi ïohsngew na ki ktien kiba U Trai u kren ha ngi. Ko hynmen ko para, jar jar khabrip ïa la ki jong ki khmat. Nang pan ka bor, nang pan ka jingisynei ka jong U Trai, nang pan ka jingkhlaiñ ka jong U Trai. Ai ba U Trai u nang pynsleh ïa nga bad ïa phi lyngba ka bor jong u, da ka jingktah, da ka jingpyrsad U Mynsiem Bakhuid. Tang da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kaba U Trai u pynsleh, kaba U Trai u ai ha ngi, ngi lah ban pyndep pura, ban pyndep shida ïa kaei kaba ma u u kwah ïa ngi ban leh ha ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan, ban im ïa kata ka jingim blei kaba u la ai ha ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. Trai Kynrad, kine ki jingtyrwa jong ngi. Long bakhuid Trai Blei pyrthei baroh, namar ka jingpynhuh kyrhai jong me ngi la pdiang ïa u, ba ngi tyrwa ha me u soh jong ngi, u Trai Jisu Khrist, ka jingïaroh Blei sha junom. Amen. Ngi la ïa pdiang ïa ka waiñ ba ngi tyrwa ha me u soh jong ngi, To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Ïa na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom bad kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba ki jingtyrwa jong ngi ko Trai kin long kiba bit kiba biang ïa ka burom jong me. Ha uba ka jingshakri bashitrhem jong ka Theresa bakhuid ka la long kaba pynsngewbha shibun eh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ai nguh U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ai nguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ki riewkhuid kiba la pynkyntang ïa lade ha U Khrist na ka bynta ka hima bneng, ka long kaba dei hok ban ïaroh ïa ka jingsumar sukher ba phylla jong me, da kaba me khot biang ïa ka jinglong briew sha ka jingkhuid tynrai jong ka, bad me wer ïa ka ban mad hangne ha pyrthei ïa ka jingai ïa kiba yn ïoh ha ka pyrthei ba thymmai. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, tyrwa ïa U Blei sha throng. Hosanna ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, tyrwa ïa U Blei sha throng. Hosanna ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa u, ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tang haduh men wan. Namar kata, ngi ba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngi long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw ïa ki shakri jong me kiba ha ïing ha sem jong ngi, i mei i pa jong ngi, ki hynmen ki para ki jong ngi, ki lok ki jor ki jong ngi, baroh kito kiba la khlad noh, ki briew kiba ngi ithuh, kiba me la khot sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki kiba ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin ïalong kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngi long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kum ba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kum ba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me u bym bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi kiba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun, kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid. Kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai, ka pyrthei bathymmai. Haba ynda da ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. Ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud, ïa ka thiar ka jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen, ka jingsuk jong nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ko Trai ko Blei jong ngi, ba kane ka ïing ka sem ba kohnguh jong me, ïa kaba me la bsa da u kpu na bneng, kan bud ïa ka nuksa jong ka Theresa bakhuid, bad kan kmen ban rwai ïaroh ïa ki jingisynei jong me shi junom. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai u don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri U Trai da ka jingïaieit jong phi markylliang. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.